Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangej ba pidon hapdeng ka mek kapat ka bakoy ka bakya kung bangaru madan hapdeng ka mek kapat ka bakoy ka bakya. Te shwa bangan ya shakma jong ka nega video ngakwa banay kumble pi way by way ba share support ka nega channel ka jonga. Te ngakarparu ya kito ki badang shuwan ka sen ka badang kong ka nega channel jonga. Ba pin sngel ba banya like banya share banya subscribe ka nega channel. Kanang ba ngan la ban wanra eki content ki ba pair hakane ka channel ka jonga dengan nampan slam ngan yai be shakma jong kane ka video te pet ya kane ka video hado bakot kanang ba pinom miss ya ka e ka bangan keren hakane ka video mentagas ngi ngakwa ban ya thu ya pi la ne ngakwa ban batai pi kat ba nga tip shapang jong kane ka we ka topic ba nga Shait yo i ba hapo comment section hapo DM hapo Instagram bat hapo Facebook kumto bun phanap deng jong pi ba Shait kali nga ya kane ka question ba kong balei ka dor khmat ka jonga balei kini ki ngap jonga kilong sau ba bat mi kini ki thet baret kumto ha ka dor khmat mo te ngan batai pi kat kum ka experience ka jonga ru na mar ba ngaru ngala de ban mat shapang jong kane ka we ka problem te nakata ka daw ngaru ngakwa ban ya thu bat ban pen shai hapdeng jong pi yo la se don hapdeng jong pi ba shai prodon kam ya kine ki steroid cream te habanga ong ki steroid cream ki ne ki jai steroid cream ki de ki fairness cream ba pen bright la ne ba beli ya ka dor khmat ka jong pi kum to ma bon bha ki ne ki jai cream ba pen itanat ya ka skin ka jong pi ha ka por ba phita ya ki ne ki steroid cream ngam ong ba ki ne ki cream ki long snew mo ki de ki ne ki jai cream ki de ki cream ki ba best hi ban pron kam tang ba la dangi pron kam bakla ya ka kan saya lam yang i shipun ki ne ki skin issues mo kini ki side effect pangi yo hakador khmat ka jongi dengan ong ya pi ba la da don up teng jong pi ba padon kam ya kini ki steroid cream kum benowet kum glow beta kum skin shine kum kini ki jai steroid cream te hoi long hi ban padon kam tang ba la da ki doctor ki prescribe ya pi ban padon kam te hoi phila hi ban padon kam kini ki jai cream tang ba la da pi shoot thet kum to la da don up teng jong pi ki par long jong pi ba ong ya pi o ta daw ne la da pi don yo ne problem la da pi don melasma la da pi don knyang hagi khmat ka jong pi tengan ong ya pi mo wajuta ya ki cream la ne kham tam mi ki steroid cream klem da prescribe da ki dermatologist te kum ki ki jai cream la da ngi pron kam bakla ya ka klem da yo jing tip la ne klem da tip kumno ban pron kam ya ka tengin sa yo bon bha ki side effect habang ong side effect la da don up teng jong pi ba pron kam ya kum ki ki jai cream te pen sa yo i ba ka dor khmat ka jong pi ka long stang bha bat ka long sau bha mi ki to ki thet baret kum to ha ka dor khmat ka jongi mo la ne mi ki to ki thet baret ha ka dor khmat ka jong pi te balei bat na ka e ka daw ba ki to ki thet baret kum to la ne ki thet sau ba mi ha ka dor khmat ka jongi ha ka sne do jongi ru na mar ba ngala de ban ong ya pi kum kine ki jai cream ki cream balong hash bha bat balong ma pen snew bha ya ka dor khmat ka jongi la dangi ta ya ka mo la dangi ta slam ya ka la da don hapdeng jong pi ba padon kam mi kine ki steroid cream te pio i bun bha kine ki side effect kum redness pio i ba kasne do jong pi ka long flaky bat ka long dai buit bha kum to bat ka long sau bat ka long stang bha te sange ban padon kam ya kine ki products khnang ba kasne do jong pi kanom snew ladangi pron kam slam bha kum to te kansa kta bha ya kasne do ka jongi ban kansa kta bha ya ka dor khmat ka jong pi te ban mo ban pen bha la ne ban ta ikne ki product ka de ka we ka basuk bha ngi yo i ya ka result ru ka long kloi bha ngi kum kine ki jai steroid cream yim de ban pron kam palat ya ka prata yo mo te nakata ka daw la da don up teng jong pi ba pron kam palat ya ka prata yo palat ya ka ar banai lai banai sau banai san banai kum to te sange no ban pron kam ya kine ki jai cream khnang ba kas ne do jong pi kanom stang la ne kanom mi ki to ki thet baret ha ka dor khmat ka jong pi te kum kine ki jai cream la da pi pron kam ya ka palat ya ka ar banai lai banai sau banai kum to te phin sa yo i hi tharai la da don up teng jong pi ma la da ban pron kam ya kine ki jai cream te tharai phila yo i hi ba kas ne do jong pi ka long sau bat ka long stang bha ka stang ban pin i ki to ki thet baret ha ka ne do ka jong pi te balei na mar ba ki
kini ki jai krim ki krim balong kor bha kasne do ngila ban ong mo ti nakata kadau ban pedon kam thala ya kini ki jai krim kan sa ai bun bha kini ki side effect ngakwa ban share bat phi shapang jong kini ki steroid krim kum pandem ru nga Shait ban pedon kam man shwa ngam kan mau house nem ajar khat khandai ar pheu kum to tharai nga pedon kam lane ajar khat neu kum to hi hagito ki por ngam don knowledge ngam don jing tip shapang kini ki skin care nga hagito ki por ngam patle ya kini ki skin care ru te haden nang ta nga yo i ba kasne do jonga kalong snew bha nga sedang ban yo i ba kador kmat ka jonga kalong sau bha kham tam nga sa hakajaka balong shit bha kum to te data kino ki jai product lane jai sunscreen ru ka khui be namar ba shit palat kum to mo te hagito ki por nga Shait ban ta kum kine ki jai krim tang ba hoi nga klem pedon kam slam pan nga pedon kam tang hang mo hapo shi banai ar banai te don hakapor ba nga yo i mo nga stang ban yo i ba kador kmat ka jonga kalong sau bha kum to mo namar ba na ka jing kta jong kane ka krim mo ka kum pandem kum skin shine kum to te hoi hagito ki por nga la de ban mo ya thu ya pi ha ka video barim jonga ba melasma jonga la ne pigmentation jonga us dang ban pau ha kito hi kisnem house nem ajar khat nyeo ajar khat pra kum to te don ba ong yang ta kum kine ki jai krim te ngaru ngas dang ban ta mo kum kine ki jai krim menta te ngam ju ta shu kum kine ki jai krim namar ba kasne do jonga kala long stang lepa te ladang ta kum kine ki jai krim te kan stang arsha na ka ba ngaju long te na kata kadau ngam not shu ban pedon kam kum kine ki jai krim te ngakwa ban pen kan mau ya phi bahala da don nap teng jom phiru ba Shait ban pedon kam ya kine ki steroid krim la ne ki fairness krim te mo wat pen don kam bakla sngew thu mo ba long ne em ban ta phi ban wat jing tip long ne em ban ta kasne do jom phi ban wat jing tip ba o haden habot kan long kumno kidon ne em kine ki side effect haden habot te phi ban sngew thu bha kum kino ki jai krim ba phi pedon kam hakasne do ka jong phi khnang ba kasne do jong phi kanom snew ma te phi hakapo banga pedon kam yo to pandem kum u to skin shine krim te ngayo i ba ka dor khmat ka jonga ka long khuj bha te melasma ba pigmentation jonga ro long khuj bha hakito ki por hakapo banga ta yo to tamba masan sange ban pedon kam yo to krim te melasma la neo pigmentation ro sedang ban me biang te kalong kum ta mo de na kata ka daw ngaru ngas ngeu thu ba o la dangi pedon kam kine ki krim ro te kine ki pigmentation bat melasma kin sa mi biang hi la ne kin sa pau biang mo te hade nang tapan nga Shait ban le check up ru mo man shwa te nga yo iba hakapo banga ta yo to hydroquinone to krim nga la de ban ong ya phi kum kine ki jai krim kila ban pen light la ne kila ban pen ja yo melasma bat pigmentation tang ba ngan ong ya phi ba hakapo banga le check up kum to hakapo banga ta yo to hydroquinone krim kum to te nga yo iba ka sne do jonga ka long pair mo namar ba melasma bat pigmentation ro ula sedang ban ja suki kum to te tangba kane pat de ka permanent mo ngila banong tan nakata kadaw nga ong ba kum melasma kum freckles kum to kadaw bangi yo e freckles kum melasma bat pigmentation ro kadaw na ka sun exposure na kane ka genetic ngila ban ong mo te nakata kadaw ladangi ta katno ro ngem la ban pen khuj mo ya melasma kham tam yang ngi ba la don bun bha te yakito ki badang shusdang ban don melasma bat pigmentation te hoi kala hi ban khuj tang ba melasma ngim la ban guarantee ba wan shu haka skin ka jongi mo te kala ban wan biang ladangi ta makana yo neu jai krim kum hydroquinone kane ka recent clip banga shoot na kabanta jong melasma jonga te hoi bon bhana pleng jong phiru ba o kalianga kumno ba melasma jong phi khuj ne em kong te hado mantaro ngadang don hiyo melasma te mo nga kumbang la de ban ong e phi ba ngim la ban panja khai yo melasma te lada udang shusdang hakasne do jong phi te hoi ula he banja tamba
ula ru ban wan biang hakas nedo ka jong phi mo hakas skin ka jong phi long kum ta tengaru don kipor ba ulong ja bha kum to ba don kipor ru ba ulong yong bha kum to mo ka shong hakar kom suma jong phi hakas nedo ka jong phi kumu melasma ru la da phi expose palat hakas nge kum to te hoi la ra banduna un yong biang na kata kada nga ong ba la da don ap teng jong phi ba don kam ya kine ki steroid cream kine ki fairness cream kum to te pron kam bha te kum kine ki jai cream la da phi pron kam slam ya ka te phensa yo ibun bha ki side effect phensa notice ba phensa yo I ba ki snyu ngap mo ki kine ki facial hair jong phiru ki nang bon la da phi pron kam me kine ki steroid cream la da phi pron kam bakla ya ka kum kine ki jai steroid cream te ka ai ya ka temporary fairness ni la ban ong hakapo ba phita ekine ki cream ka dor khmat jong phi ka long le bha bat ka long phu bha kum to tang ba ma san sange ban pron ka me kine ki jai cream phensa yo I ba ka sne do jong phi ka long dal bha ka long thang yong bha bat ka long pher bha dai bui bha kum to long sao bat mi ki to ki thet baret kum to ha ka dor khmat mo te kine ki de ki side effect ba ngi yo lanen ba ngi yo na ki to ki jai steroid cream mo te hoi hakapo banga ta yo to steroid cream kum skin shine kum pandem ngayo I ba ka dor khmat ka jonga ka long pher mo na ka baju long o pigmentation jonga bat melasma jonga ro las dang banduna bat ulong khui kum to tang ba te skin ka jonga ka long stang bha bat ngayo I ba mo las dang me ki to ki thet baret kum to te ngas dang ban le research stang ban watching tip ba mo kum kine ki jai cream long ne em ban ta kum to te ngayo I ba hoi kum ki to ki jai cream long ra ban ta palat ya ka prata yo kum to te nakata ka daw la da pipodon kam ya ka more than 2 months 3 months te mo long re sange ban pipodon kam ya bha ban sumar la ne ban repair biang ya ka to ka sne do ba phiju don man shwa mo namar ba shisen ba kine ki ngap jong phi bat ka skin ko jong phi ka long snew te bha ban pan one door biang la ne ban repair biang ya ka sne do ka jong phi te na kata ka daw la da don ap teng jong phi ba pron kam te sange no ban pron kam ya kine ki steroid cream klem da prescribe da ki dermatologist te nga kwa ban pan kan mau ya phi hang ne ba nga yo I bun han ap teng jong I ru ba shait ban ta ya kine ki jai cream an ha ka sne do jong ki yo I ba ka sne do jong ki kala stang ban khui bat kala stang ban phu bat itanat kala stang ban le kum to tang ba haden ba kila de ban pron kam mi kine ki steroid cream te ki mut ban sange no ban pron kam mi kine ki cream ki sedang ban yo I ba ka skin ka jong phi ka long dal bat ka long thang yong bha kum to sedang ban mi ki to ki khyang baret ha ka sne do jong phi kum to te nakata ka daw pis dang biang man pron kam mi ki to ki products te la da don ap teng jong phi ba pron kam kum ni te sange no namar ba la da phi pron kam shi pron kam kum kine ki jai cream te kan sa pen troin bha ya kasne do jong phi kham tam ha ki ngap jong phi kitne ki thet baret ha ka dor khmat ka jong phi kan long worse bat kan long bun shu na ka ba ju don ma te nakata ka daw nga ong ba kier no ban pron kam mi kine ki jai steroid cream ha ka dor khmat ka jong phi la da phi shu ta tang ka to kat report te hoi le phila hi ban repair ban recover biang ya ka sne do jong phi tang ba la da don ap teng jong phi pat ba pron kam da ki snem kum to la ne da ki banai kum to te ka bha ban pan one door biang ya ka skin ka jong phi kum ba ka ju long kum to sumar bha namar ba kalong bha mo kal shimpor bha ban pan wan dor biang ya ka sne do ka jong phi ka te nga kwa ban ong ba hoi phila hi ban repair ka sne do jong phi tang ba ka shong pat ha ka rukom padon kam jong phi ya kine ki steroid cream la da phi padon kam slam bha kum to te kan shimpor bha ba kan repair mo ban recover na kane ka side effect tang ba la da phi padon kam tang ka to kan report tem le phila hi ban recover kloi ya ka sne do ka jong phi te man tapat ngan ya thu ya phi kumno ba phin panduna la ne kumno ba phin ya da na kane ka side effect bangi yo na une steroid cream
kabanong kong hi la da don up deng jong phi ba padon kam yo neu steroid cream te phide ban sange season don bat padon kam yo neu jai cream amar ba kansa ai bon shu kini ki side effect la da phi continue ban padon kam yo neu jai cream te ka ba ar pat phide ban jet bha ya u cleanser bat u moisturizer lada phi don side effect mo lada phi yo neu side effect now neu steroid cream don kam yo face wash balong gentle bha kasne do jom phi te care no ban don kam yo face wash la ne cleanser badon ingredients kum AHA BHA kum glycolic kum salicylic acid mo kum kini ki jai ingredients phide ban care la phi don side effect now neu steroid cream te padon kam yo u moisturizer ru bom don fragrance how to moisturizer bom don color how to moisturizer mo te don kam yo face wash balong gentle hakasne do jompi te ngala de ban lek away ka video kumno ban jet yakine ki products nak banta ki sensitive skin te phila ban check hangne ngan bu hakane ka screen phin yo i mo te phila ban page hakato ko way ka video te balei nga ong ba phide ban padon kam kum kini ki chai cleanser but moisturizer namar ba lada phi padon kam da ki moisturizer but cleanser badon fragrance te kan sapen dai boy shu ya kador khmat ka jong phi na kata ka daw phide ban jet bha ya moisturizer but ya face wash balong gentle bha bom dan fragrance how to face wash but moisturizer la te ka balai pan phide ban jet bha ya u sunscreen ru nak banta ka sne do ka jong phi le phila ban padon kam kum u mineral sunscreen 100% mineral sunscreen te hooi ngala de ban ya thu ya phi bun bha ha ki videos barim jonga shphang sunscreen shphang mineral sunscreen tangbangan mention biang hang ni khanang ba phin yo i la ne ngan tak biang ngan bu biang ya kine ki sunscreen ha kane ka po ka description box khanang ba phila ban order direct na te mentapat ngan ya thu ya phi kum kino ki jai sunscreen kum kino ki jai moisturizer ba phi dei ban pron kam lada phi don kum kine ki skin problems na ba pron kam yo new steroid cream te ngala de ban ong ya phi ba phi dei ban pron kam yo moisturizer bom don fragrance ha u lada phi don oily skin te phila ban pron kam kum dot anki moisturizer repair barrier and ceramide moisturizer te phila pan pron kamru kum plum 2% niacinamide and rice water moisturizer lightweight gel cream for oil free hydration te phila ban taru kum Cetaphil normal to dry skin moisturizer te nakbanta kito kibadon sensitive skin te phila ban pron kam kum Cetaphil dam ultra lotion cream une phila banta hakador khmat ka jong phima te don up deng jong phi ba ong ba new Cetaphil moisturizer new Cetaphil dam ultra lotion cream lane moisturizer de nakbanta ka dor khmat em der kumta de nakbanta ka dor khmat ka jong phi bat phila ban pron kam haka mo haka do ka jong phi ru te phila ban pron kam kum dot anki moisturizer lada kasne do jong phi kam tor khong palat kum to te phila hi ban pron kam yo new dot anki moisturizer ru te phila ban pron kam kum simple replenishing rich moisturizer te phila ban pron kam kum foxtail moisturizer cream te phila ban pron kam ru kum simple water boost hydrating gel cream hydration te phila ban pron kam kum re-equal hyaluronic acid moisturizer phila ban pron kam kum kini ki jai moisturizer te mentapat ngan ya thu ya phi kum kino ki jai sunscreen ba phide banta ngala de ban ong ya phi ha banta kum mineral sunscreen 100% mineral sunscreen te bun bha ki videos barim jonga ngala de ban ya thu ya phi kum light shield sunscreen kum ozy shield uneru ude 100% mineral sunscreen te phila bat panon kam kum art rhythm sunscreen 100% mineral sunscreen une u best nak banta kito padon oily skin type te phila ban panon kam kum hyphen sun milk 100% mineral sunscreen une u best nak banta kito padon acne prone skin bat badon oily skin te phila ban pron kam kum la shield pollution protect mineral sunscreen oil free une u sunscreen u best nak banta kito badon fine lines wrinkles sensitive skin but sun protection ulong best nak banta kito badon oily skin type te phila ban pron kam kum Cetaphil sunscreen mineral base for normal sensitive and oily skin
Te phila ban pron kam kom Cure Skin Mineral Sunscreen Matte Finish Tinted All Skin Type. Te phila ban pron kam kom Dermaco Ultra Light Zinc Mineral Sunscreen. Te last part phila ban pron kam kom Dr. Shait Mineral Sunscreen for dry skin. Te kini kijai sunscreen pidei banta lada pidon damage skin. Kum kino kijai ingredients pan ba pidei banta. Phila banta kum ceramide, kum hyaluronic acid, serum, kum phila banta kum niacinamide, phila banta kum green tea ingredients, phila banta kum panthenol. Kum kini kijai ingredients pidei ban choose lada pidon damage skin. Te kanai ka video kala pois ka bakon te lada piyo jeng mentoy na kanai ka video. Te bạn am glad bạn like cái này cái video, bạn share cái parlog trong phi, baru bạn subscribe cái này cái channel. Te tangkum tahi, kublai shibon, bye bye, take care and stay safe, love you all.